Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babahatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ka jingkuli ka jingsiyo ka barit but pila ban legu ban kuli da ka education loan. Pila aru ban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, arn riu kandai pra. Ki noi lam jo Limpung ki sengken thei ha ka khandai trik unailar ar hajar phulai ki la lek bini kan do chief executive member jang khasi health satan mas district council ba penya sings em ban pensngo ha u ya ka jingkwa jong kene kun huan ba ka por kala I ba ki kan thei ru ki de bini dan bentalang tang kum ki khot jong ka executive committee jong ki dor basnong ha ka jing kran bi la phai ko por ka president jong ka Limpung ki sengken thei ka kong thailand phanbu bat ka advisor ka kong pres lingdo ki la penchai ba ka jingkwa jong ki ka long tang baki kin thei kin chulong tang ki khot jong executive committee jong dor basnong ban ajing mon bat ban yakit ya ba lang ya ka kha ka shon jong snong ka thau kat kum ka jing tulun jong ka shalen tem ki por ka jing ye kudu yong I ba ni ta si yong ba I lut na ka liam jong I chim kia yang kita bat bersang ka dala le e ka ba kat kum kam kan basya ka kan kum basya ka ai ke ma kadai ke I bentar ke badang namun dak si ke balong thumai di wala da kidan ki dor basnong ki bala tentu ki long ki kente ya ki executive committee jong ki de bobun ni ko balong bentar ti kadang dang dina ini so balong badan kam tingan ni bahkan kan long renti namba nama ki kente ni sutu in kam sutu ki kente nang banta ke ba muk be kendu jing ai ki ni jing ti da ka be don lang da be rai lang ni perkhat lang ya mo kalau e se ka banan rai ke jing toy nang ta ka jing biang jing ha ko sang ko tha hoi le si kata tadi kata customary law mo customary practice mo ba na undai thai kente kim lạ như đâm tán ri tịt bật cam cái chim nhạ cho các bố thì mua lại đâm cam cái nhà đâm mình ta bằng nhà tây lăng thì mà cái cam cái tây lăng thì chỉ là số thầm nhẹ đi cái nên là cái này là naka liang jong ni ka Limpung sangkan the te ni don kat bakalong mentang ni don lai khoi te li kisang ke bes no alang ki unit nakidong ba pher te kat ba kita ke baya don hang ta kisang kan thei 4 don re ke bayo ban rung ha bakin long ki executive member jong ka dor basnong te mangi te long ila don na do kisnem nyu a te kini wa ando kila ayo ban rung ha po ki dor basnong long kum ki executive member te kila inkra kila shunia jaulang seneng te long ni shukwa ban ai jeng arab lam ye kiwe ki kenthe ki baki kwa ken ban rung ha ki dor bar snong ban ken shulong tang ki executive member ndei baki ong bangi kwa ban bat ya kata kamlang basnong bangin ya khon ya katan ri nge khon na kabanta ki we ki para kenthe ru ki ba ki badan halaki dong ki ba pher ba kiru ken yo bania don bantalem ki executive member jong kador basnong ita kan I jeng wan kan do jong ni tem dei bani kwa ban ong ya kata kam ka ba he ba han kum ban long dang basnong te mlai ke ni ki ken thei mo che e ka long ka kam ka ba e ka mi ka yong kan ni ka tai ka ba khia ndai tang ban shu ai jeng mot lem tang ban shu phliu jeng mot lem tang ban shu yes sno ban ta ka decision making jong ka do basnong te da ka jing don jong ni ki sang kan thei kum I president le secretary ki badan halaki jong ki snong ki president secretary jong snong kan ki sang kan thei
Tidak kah kidon maki kilaban ai ken ya ka jing mot lem jong ki ken ai ya ka nu ka jing ka ban tha ban batai ban lait na ginu ki jing jar ki jing ha ka kham ka ba kham kong san ka dei na ka ban ta ki khun samla mo khun samla kan thei chen rang ha bang ni ya mi pum turu na ka dong jong ni na ki we ki dong ru ki ne ki khun samla chen rang ki kham ko mu yang ni ki kemi ki kham ko ngo yang ki keme balai ba ngila long ki keme jong ki hi da ka jing i ya ki ngi kran hi ban dumok ki mo namar ngil ki dai ki khon jong ngi hi hawa ngi don ki khon nri ki khon jong ga snong ru ki dai ki khon jong ngi ki long keme hi ka desa council kan ai da ka nu ka jing tho mo jing tho ban sha kan ya ki kan thei mo ya ki kan thei ba kin yo rung lem armot ki representative sha ka executive member jong ka dor basno menta bat u de ban bo te menta pada long ka juk kala kala ta mo don show hiu ba klem u ba bo taman te long ha ta ka dor ken ka kala lang ya ken ka por la nang ya ka por la nang ya ka juk ban kala no na ka ai ka bangi ju long dum men dai te kan nang kan tiang su ka long brio man brio ka em lang sa lang ha ka to po le si ki perkhat nama ka to pom padan ki batri padan ki bapuli padan ki ti ka jing ong mi kan thei ka kam lam ju ki lo ba pi ha yin ki ka to po ki thma ka dang buat ki lang ba la le wat kan ni ki jing sim jai na ka mi ru di nak ta ka da wi le si sim nang ki ha ban hi thma ka ban ni shiki wi ki jaka ka khai pating ki ti ki ha kan lo kami bukan pi ki kun bukan li kan suma bat kum ju ka yang kasem tak sami ka ta ka ong ba insha I kan thei ni ne ki jikala ji ka po ha ka patai start matang la phai ji kan ni ka mo saka artificial intelligence mi ko ti matang ngi ka thai la bat ka lang mang la ibun ki do pas no dak je tri lang bat ki long kami ba ki kan thei la ba le chi bon ki ni po lai kra mata lu kum ka sin dom ba jom mo den tum ju ma pi pi tem hadin katung ya sinong ban ke ni da bari ban yakran ni kan thei kan ba kem la ti kan sa ban om lai kun jat kan cha ban kan tho lai kun jat kan cha kem bo lo ka ni dang le ni kan thei pat ka suk te wa ta ki ji kya ki ti ni ki le ru ma ni la ban ka ka jing tri lang ka jing tri lang ka jing ai jing mot lang ha kan ni ka bang ta wa so ka padeng ru thai pim yo ki nu jing la la da don kan thei committee pe pe ti ko mga om ni ni mangim ha ba ka pan chati raj lu bale nangi don kan dawa sino kasik chiti la nangi don kan ni ni ha pan chiti raj handu ki sar pan ji ki do khot ki ban di ki thei sa 4% ka ka ki bu ti ka ji kwa ji ni ka long ba ni ya trai lang ni akti lang yen kren ya ki jing kan ki thei lang ba ki ma chi ki thei ba ni ya rap lang ya ki em lang sa lang ka pha ka me chu ki sino mo ti ba na ka pa di pi ki nang ai ku bo mo pen pe so tho ba ka tu sin ngia wan ka mi ko ba chi wa long ba sino ngim che kran ni ki ji kwa long ba sino ni tap ti ka bo le jong ya ka do le jong ni kwa tang ni don ha ki executive committee jong ki do ba sino ba ni yo ba ya lai lang ba pi lang ba ka do lang ju dan ki je kran long ba sino ti ka tu ka ba kla ben ni ke so ba kla ji ni ti ki ji kwa ji ni ya ki tu ki sino ba ki don tu kan ai la ki ni long ki ka thei sana ko dong le da ki dang bu sino wat ha ni asol ki dang don ba ki mi rum kum kini sino mangiawan mani ti ngila dan ngila ya don ngili da sawat bat ki tu bang don ki seng ko bi o I kom ti meneru kala ka do sino ba ka suje ti kinu ki bre ki pau ki bala ban no sinyang sik em lang salang kin ai ki tu la da kim don seng ki te ki ru shi met ki la ban ai bi kinu ki ba pau bala ban yarap kin tu ki ta banyak aja mut lang ban keren ban pin I ki jing ka cantik ko ba pi I ha por covid ki gede ki bilang kat tu jing tri ju ki sino la yo jing ro keleng lang ba sino handi kan thei te badan na dia ki bi rap itu gambar ko manu ba sam kha manu ba sam ata manu ba sam peleng manu ba sam pan ki kan thei ki lang ba ki dam la te mi lum ba nya sam ki tu paket ini ki kan thei lo mi ba le ki tu mo te kham tam kan ni man ta le pi I ki jis ni bu bon la ki kam ji ba si bu bon ki ba bon ha ki jak ki jing ni a ki te la da ki kren senang prasenang sa kan no ti me ko di me ba mi me kum ta lai pi jai ki ni hende na ngilit mangi ni kren ko ga mesin joki ngala yo jimat mata bro simnai tam bagi laya ya mo ti tak kan ni we ba ngin yo bandon benta haki executive committee jong ki dal basino
kham tam itu kisnong ki padan hidon gini seng hakal pug seng ke hidon ki bla yo ban ro hidon ki ba pat yo ban ro hidon ba ba sha ban lek rem yo kan dem la ki mi shong kum tu mo kum ki thlong en shong kum long ni de ban yo kan la kan la ka pertai bra ko ka sha kari india ka la sha beli mengi ham ni sha ni ma la bu ti mengi ka la bu ki ka la ka lut hakim lang ka salang ka ngam ko kom ke ing la lut ro khoi ti beli ni ba tang ni be ko bo ong ko sti man ne wa ke lang ba du ta ma sha ki ong bla bet yaw bla su tho bla kra ko perkat ke pedai ri benta ki ji kena asam la kala la no ba sho ti kini ki ji kala ni ha ban ya ringkat bat ki ji kala ni benta ti le ta ti ni la ni la hala idong kini ji sa la ji ki ni ya le men ni le ko ki tu ti tambah ka district council pa long khap ta mi ki tu bam sha ti ki tu bam sha ni ki bla sha ling dan issue don la pe kelai kra la pe kelai ka la shumia ye ja yao ni la don pa la sha tu le ye ki tu ki bam sha ki bala dan ki thei ro ki yo ki ban ka de ban span shong ki tu ki tram tang bat la dan ki shong tu la de dan ni ka di ka ai la tu kum kan sa ki la ka la da bat ki thei pi hab yo wan hi kan ha ki mdc ka bari phat ka el ka la da ka di kan thei ki hab wan ya bas nong ne ki e ya ban wan bali kan du si em ki ban du te haba ka ni kaสัญชาติทำไมล่ะดังกินทีบเราไปที่คำตามกันดีกันดีแค่ตั้งไรน่าตั้งไรแล้วดังยังละบันเล่ก็ตั้งไรยังละติดคืนที่ชินจังหวัดเดียวไอ้เจ้าเราก็ตั้งน่าตั้งไร